Ka KSU kalakan tho tinge economic khmat ke bamlin ban kan klan ni klik trong halo ka issue uranium da ka ong ba ka te ka pen kumar jingmut pen ban ni pai ba ka than habai kerambat kelap thai ku bor u ba forward nongram president ka KSU South West Castles ulo ong ba kum economic khmat gide ban kan shai bai laki kershan ne persha uranium kaseng kala dawaru na economic khmat ba kide ban krani jingsha om menyelam baklai pai ba nomar ki pai ba kidon kam ban tep jingsha halor uranium kumban sukon pen kan mau hakalai tarik jom November jom tau senam nak leng joka committee on environment kelalek nanta ka study tour sepo jom ka snong wa kaji berkunjung kalau ong bakla pa ki breo nanta ban lek seru lek pet habade ka jing krak jom tang sapo jom ka apo jom ka snong nomba jenren te kubangi tibi bahaka kendai tarik November 4 nak leng joka committee on environment kalau de pa ka kai pot ka penpana ba ka pot berkelapa ru siapa jongka state government mengelal state legislative assembly nam taban ai ka kai pot jongki di nakalang jungi kum kaseng ka KSU Southwest hadin mengelal besar punya kai pot ngidon hoi ni i berkeladon ka kila ai ka kai pot ka jongki regidon ki benta ki nakalang jungi ngim sohon ban ngisau tu sei kimot kaban kong ba ngin pai chaka recommendation 5.4 ni ha ka kai pot jong committee on environment ni bana kaliang jong ka committee ka la recommends ya ka government bala kunumnu de ban declare restricted area ya gitu gibenta jong ka nomba jenren ha gitu beti chaka bagi don kita te nakalang jungi kalong ba hoj ni sotu ba kamlong ka ba ni sotu ba kalong ka ba ma ni sotu ba kamlong ka bas sengan nak tagi breu na istu jaka handrai ngaso ban ong ba ban declare restricted area itu jaka kadai ka ka bangi nak lagi nomla ban priang ban ngin nomla hi ban sotu sei kamot namar ba naglang jungi nilayo ban yakandu ru ba SK Sun bade chairman jongka committee environment bade kaju isti le wan pa ru wat chief minister but member of committee environment badalale hi kum kasang habide bikini artli ki kalong bana kaleng jungi nom pedang hoi ni sotu bakalong ke bama lani kamlong ke basingan habide bat ka tu ka jaka harai ngaso bok sokar ka su yal kadai ban su pen sotu ikibre habide bijingma ha gitu jaka harai kamdai pat ban declare as restricted area itu jaka badabade police arpu sru ni soban ong ba nakale jungi ya mantang parla ban pedang ban ni so ba ka government kadai ban hajaka ban declare restricted area na hajaka ban bu pulit ya kabangi soba kim don juman toy na ta ban yadai ka jimi reduction na po tu jaka kiladai ban concentrate kiladai ba kum no ban marambot kamba kum no ban set kamba nomor hoit abang ile kini sini i ba don jing tak simen hare ka jing tak i ba ka jisu tak de brukom hare kam dei ka ta ka jing tak ka ba tak simen ka ba long ba kaba ngiso tikana bakala banyada kala penduna ya kajimi juga reddition po jong ketu jaka tingi kentu komiti gade simkha brekani kentu sokar ba kan nompet kan nom perkhat tan kumno ban declare restricted area le bar khangla di kibreu ban lai stu jaka le ne ban bu do pulet khana ban pan kubum ban sarjar ba jong ketu than gi ba persya uranium harai gide ban pet bah kumno ban reduce le ne penuna kajimi juga reddition hapo jong ketu jaka te hakawai pat kaliang ka namar ba ngite pi balada yakran authorized personnel mud batang ka MD ki yusel kila ban rong stu jaka te nani shakmat ladar declare kom restricted area kemud ba ke bun ki bro nom tepsu ka e bajan mangi julap wat kisnam arjakat praru kadon ke jing drill uranium ti jaka hare shubu lada ki declare no as restricted area ti jaka kemud ba kan long ka buri no e jing sha tinak lang jungi nomla pan pedang kata ka benta ka ba arapat kalong ba nakaleng jongka ni ba ka recommendation jongka committee environment ka ong ba de ban set up ya ka police arpo sapo wakaji nang ta ban secure lani ban yada ya katuka location hang tu te ka jingkeli hani kalong pat ba kumnu ki pulit kinla ban yada ka radiation kumno ki pulet kinla baner diada ka reddition nomor ki pulet di kinomla ban dei ki kinomla kimdei ki expert ki ban la ban reduce ya ka jingmi jong ka reddition na po tu jaka
te nakleng jungi kalong ba hajaka ba nakleng jungi sngo ba hajaka ba kan set off police outpost apa tu jaka kalong nak tang nak penta ban yada to uranium kemud nakleng jungi so ban ong ba kade ban nakleng joka komiti nakleng jok sarkar kade ban penbiang ki tanat jong ka kot ka kya kita berpenbiang ke wak ka GPHC kita benang bun susu ki sub center haki tan plang dilon wasang do berkumta terter nomor kumang ii matang ii ba kadon ka jing deko hakaliang joka jing sumar bade ba kokot ka kya harai ban bu ikulet itu jaka so bakam don AA gitu jaka ban so ban ong ba kumang itip hi ba nyar bandon ki case tu nyar bandon ki rape cases bandon ki case ki wei ki case gitu jaka tiya mentahi nagleng juni so ba kampat biang bat kalong on wise nagleng jo government bakar recommend ban set up ya police outpost hapo jung tu jaka I ba kidon kinom hikmat laga de ki MLA ki MDC ki bangim ko ampau kerteng ki bakran ha bade ki isyurniam te ka khubur nagleng juni ki MLA ki MDC kalong ba haba ki kran ne uranium ki de ban kran sai om ban kran kalain di laban ong namar karjing kren kalan juki kapen kulmar jengmut khamtami ke pawa jongka dong kathani bot ke district di berkowai bat ni dawang namta jongki na namar kata banani sikmat la ki kwa ban kren ki uranium ki de kren sai laki pidang ne laki kentai kenang bala ki kentai juru nakle ni kloi ban ya tengku bala ki pidang ru o la ki pidang ru kena bangi ngin sotu bat ngin kloi bane tangku relada ki kentai juru ngin ai ke kersan nam ta jungki re ke basusi kalong kubangi I ni si gidon gidam ikmat bodon burum jungi habi ki kren ngim sotu ki kren ya kai harai katu ke kren ki ngasoban ong ba kapan kumar jumut om tang ni pe ba jung de godong kathan bat jong ka jalai berkowai ban ngi iru ba kidon gi MDC jungi ki MDC badon katu kadne ki MDC bakran bade ki isu bat ki persang ban ong ba kamdon kata ka general uranium lane ka jingti uranium hapo ki dong thain porkut nongjeri apo ma thaba hagini kisnam balalai dengan supan kenau pi bahasnam arja khatnyo nakaleng jungi ngidang lap ba ka mahesuri company kadang ti drill uranium ki thain porkut nongjeri bat ki don hadu khat pras pa tali ki thleu ki blati epo jong kitu jaka parasnam arja khat praru ngidang lap ba kadon ka jing drill uranium jong kibreu ki basim kontrak na ke MD na ta ban drill house nam arja katra tengah sopan ong ba ka jing persang ka jing ong duki ba las lemba kamdon ka jing ti na ka drill uranium ka de ka jing jeler ka de ka jing syukur na ta pa ba jong dok kathan bat ni namar katang ikan tu yaki ba ba ki kren ki de ban kren ka jing sha ki de ban penso ka jing sha khnang ba ki pa ba jong ka jala kentep bat khnang ba da ka balik kumta ka long ba kin peni kin la ban peni ka jing khut ka jong ki kum kin nong sansar ha ka ban wara ka jing sup ka jing song sangan jong pa ba jong ka dong ka than hi bro koi ban nga so ban ong ba ngan su pen kan mauru bos na mar khatnyo ka adon ka resolution hapo jong ka house jong ka SDC ban ker habade ba ka issue uranium resolusi pat nagalyang jong katu gani MDC kita ong ba kidang wara ka confusion na ong ka jing kulmar jing pen kulmar ka baki ong ba tangka AMD ka bala ban handle lane tangka MD ka bala ban drill ban le ki banta ki ba kongsan ka kum ka atomic energy act badak balik untang so ba dak baki ong untang so ba ki MDC ki penkulmar ya ka bat kim so thu hiru ya ka ta ka bor ke SDC ya bade bat ka khandok siap bat khamtam habit bat kim burom hiru ya ka resolution ka ba nakleng ke SDC kelapas usnam ada kanyo ban ong ba nani sakmat abde mici uranium lane ka jidil uranium umdon menunu ka bor ka bala ban lani ki ban la ban le kata klem da ka jing menjor ke SDC dengan so ban ong nam ta ki MLA ki MDC bagi dem so thu kata ki de ban bat kata bat kum ki maleru ba kin ki rai ma radeng na ka ba pen kulmar pa ba lada pidang ong bet pidang kenang ba ngiru ngin long ki blak loy benetan ku urti balada pi kanta jiru khna bangin aga jikersan ka pura nam ta jupi re wat keren pat klik tolong ka ba pen kulmar jembut ki pa ba jong ka dong ka thain ber ka district ber jong ka jala hi ber koi